Hakapayade bat kane ka video kabang ayoi menin kasngi ka khatnyo tarik mentau penajun arjar arpenriu mangayoi ba kajing yatai hake HADC syapang kata kajing acat syaukpa hato nadu ba sensar ka parti WPP hake HADC la hukum na em yangi kum kajat beriu khasi babaro ngide ban ajaj no syaukpa pat nakaliang ka parti WPP kalapan syai ki pajba baka parti WPP kanam tuklar ya kambing kamsem jongkiwe te hakipor kisnem kibala lejno habasen syar ka parti kongres ikrem UUI ka durbar hake HDC banjakren Jepang ka agenda kajing ajaj syaukpa kumjuru habasen syar ka NPP ikrem UUI banjakren Jepang ka agenda kajing ajaj syaukpa hari menta nadu basan syar ka parti WPP hake HDC balai kini kileng persya kibadehi kiju kibriu kibalong MDC adu kisnam kibala lejno menta kikren kaju si kaju kum kajaj benru khasi adangi simjaj na ukpa ne na ka kemiru ngidehi ki khasi ginam kela sakiwe pat kijaj benru pat balai kita kileng persya kibadon hake HDC kiwan bantuklar ya ka kambing kamsem jonggiwe tadangi kum kajaj berukasi tadangi cimjaj naka kemi ne na ukpa kasong hangi kumno ngide menang ban sensar ya kajing kasem tos ngap bat pet jakani ka video kajing pensai na IMDC ka WPP ikong DT majau ya kajing keli kini ki angut ki padon hakaling persya bak titos pat ikong kris namar bagi keli kaju si kaju ki khun kasi ukpa ukasi kumi kasi Pimut ban ong yang ay kata em kajeng keli lada ka kami bagpa ki ki kasi ki kun ki offspring jong ki dei ni em ki kasi te ki dei ki kasi namar nang du ko po ban chwaru ya kajat kasi ya kajat hi ki nadu machwa bundon te kani ka ai kalong silent halor jong kata what ngan ong ipi what ka state government hau snem ladang makla hau snem arah jar apuat lemba ka social welfare department kapan scam ni kata ka social welfare department kapan scam bat ka ong ba kino ki offspring ki bakha na ka kmi ba de ka khasi ba pa de khasi mut ki de ki khasi te de kata hangta pa de halot kata kasawan pa de ba ki withdraw ya kata ka notification te menta pa de am su ngang kwa ban ong ba ki don ki case ki badang hapok ka jingpei jong ka kashari kabadon borom jok high court tengah tharai ke matter kalong sub judice tingin sala ban ya keren pat halor jong kata hakoi pak kapon wada ka high court kala ai ka decision jok ka to ngala so thu ya ka jing mo ka jing patai jo ia in charge padon borom o ni so thu kita ke bro khai lada kami de khasi pa khasi ki dei ki khasi yes fine tang ba pade ba pin kain pade ka system kani kawan ra ka create confusion mo ya kani ka society ka jongi namar bale ni ladon ya ki kur ki ba pher but hakadam ka bala debro ni lade ban register ki kur ki ba pher ni don ni ki rong ba kur but nganong e phi hangne ka don ka confusion ka ban create ka confusion namar bale kat kum ka riti ka dostur ka jongi ni don ya kita kinyakha mo kinya kharu ni don telada menta ngin chu pen khenya kan ka system te shei ki long den ki jongi kin poi hangno ki ni tho mai kha shu kin kam mai kha yano kin kam mai yano te kani nga shukar padre te ka isi ka ban streamline ni kini ke ba nabanta ki long den ki jongi bangin num pen khen ya ka riti ka dustur ka balabu nadu ki ban prem ki jongi ya kata hi ka jingkren jok phi kum bangi pet hakani ka an kalong silent halor jong kani bat kum ju ru ngan ong biang sa chisin bangi dang don hapok ka jingkmi jingpei jong ka high court ta ai ba ka high court kan decide ya ka ka kwa bakan pei chisha ya kata bat la da kala ya ka final judgment ne ka order jong ka tingin sala ban le pat ya ka ni ya ka badon kam ka ba menta tang ka wi jingkali ni artli hatu kani ka khasi custom lineage act kapan scam ne em ya ka ripi ka dustur ka jungi hun khasi khara bang isim jaj na ka kemi ka
Kakasi social custom of lineage. Ngipet ya kani, ngipenmi ya kani, halor, banpet ya kata ka riti dustur, banpet ya kata ka jinghat pateng. Tihang ngilatip, syai, kelakren lut, syapang menu kita banher pateng, menu kita kikun ki badai, kumnu kata katang jat kale, kumnu kata kadu yeng kawan, paro hang ni hapo ka lineage act kala batai tie. Dia kata apa? Kaban pen scam ya kata ngong ya pi kata ka jingkeli jong pi kadang don sam judes. Ta ai se baka kuat kan decide. Ta balai pi keli ka juj dia. Ta ai baka decide ka kuat dan ngin salah. Ai yang ngiru bangin ngin pet tu kan ya kan ni. Kumno bangin Syongkonor ka jingkeli jong akolong very simple. Ngong ka khasi custom. Kani ka khasi custom of lineage act. Kapan scam ni bangidai ke matrimonial system. Kapan scam ni kata? kapan scam? Ho. Dia jubah Kadai betul tak? according to the act it is like that. Kapan Kadai scam? ho, kadai. Dia ada kapan Nampak scam? ada ka act kayat kumta, nari pindah yu ibat kimon berim bat manta, bat katai ke social welfare department kapan scam tu ya kataru. Bat nong ba ukasi, ka kami kasi ba kupa kasi. Kilada kidehi armut kidik barok kasi kikun. Pila ban ong ba de anot kasi. No. Memang ban ong ba kim de ki kasi, lada ukumi ba kupa kideki kasi.